Da ka jingangnud ban pyni sha ki longdien ïa ka jingdon jong ki riam tynrai u khun Khasi, kiba shongkhia, kiba don burom, bad kiba don la ka nam ka jinglong kyrpang, ki nongïalam ka shnat treikam ka seng KSU na Upper Shillong Circle mynta ka janmiet ki la pynlong biang ïa ka jingïakop pyni riam da ki riam u khun Khasi, ïa kaba la ai kyrteng ïa ka jingïakop kum u Nai Khatsaw Synñia ïa u shynrang ba kynsai tam napdeng kiwei, bad ka Lukhimai ïa ka kynthei kaba kynsai tam napdeng kiwei. Ha kane ka jingïakop la lah ban ïohi ïa ka jingïashim bynta jong ki samla da kaba kiew ha rynsan ryngkat ki riam tynrai u khun Khasi. Nalor kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha ha kane ka janmiet, la wan poi lang ruh u Bah Paul Lyngdoh, uba dei u MLA bad Myntri Sorkar barim ka sorkar jylla, uba bat ruh kum u nongïalam ba hakhmat duh lane kum u President barim jong ka seng KSU, ha ka jingdon lang jong u Bah Hamletson Dohling, uba dei u General Secretary barim ka seng KSU seng kmie, nangta u samla Lambok Starwell Marngar, uba dei u President ba rangbah ka seng ba mynta, lem bad kiwei kiwei. Haba phai sha ka jingïakop, napdeng kiba bun ki samla kiba la wan ban ïashim bynta, napdeng ki shynrang, u Akbar Synteng Nongdhar u la ïoh ïa ka nam kum u Nai Khatsaw Synñia, nangta u Luckyson Basaiawmoit ha ka kyrdan kaba ar, bad u Dawan Pyndapbor Lyngdoh Mawnai ha ka kyrdan kaba lai. Na ki kynthei pat, ka Bidalis Sun kum ka Lukhimai, ka Dorathia Tariang kum kaba wan ba ar, bad ka Sainara Nongkhlaw kum kaba wan ba lai. Nangta la ai ruh ïa ka khusnam sha kiba don da ka sap ba da kumwei pat, kiba kynthup ïa kiba riam khleh ba itynnad tam, ha kaba napdeng ki shynrang la ïoh rah da u Clement Wansanlang Kharshiing, bad napdeng ki kynthei pat, ka Bidalis Sun, kaba dei ruh kaba ïoh ïa ka nam Lukhimai, ka la ïoh ïa katei ka nam. Nangta la pynbud sa ïa ka khusnam kum kiba riam lad ba itynnad tam, ha kaba napdeng ki shynrang la ïoh rah da u Cherishful Dkhar, bad napdeng ki kynthei pat, ka Sharon Grace Sohkhlet. Ha kajuh ka por, na ka liang ka KSU Upper Shillong Circle, ka la ai ruh da ki khusnam sha kiba wan shakhmat ha ki kyrdan pule bapher bapher, kum ka jingai mynsiem ïa ki samla pule kiba la leh bha ha ki exam bapher bapher, ïa kaba la tip kum ka Mad Shaphrang Achievers Award 2025. Hato kaba phi peit ma phi, ngi shongkun katne katne, la u phai la ha ka tynrai kaba i pyni, ka dei ka jingpynkynmaw ba ïoh ngi klet ïa ka tamo khlieh Mirina. Bun na ngi, ngi la buh shadien ïa ka, ngi la khot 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 ha ka synduk. Namar ngi la mlien kiba ngi la pasa ba pyni ïa ka riam tynrai jong. Ngam tharai ban nang don shuh ki ban phet kup ki ngi juk mynta. Nang ngi ïoh shuh ka jingkup sabat. La bun kaba bam khñiang bad la pynbun la duk ïa ka jingkyrmen pat ki jingkyrmen. Iwei mynta kane ka pynkynmaw ïa ngi lyngba i Sharon Grace Sohkhlet ba kane ruh ka dei ka riam tynrai. Ngi shim bynta ïa ka hynriew, i Albajop Kharjana. Mynta ngi la lah ban kup da ka ryndia sem ba jrong ruh, ym kum mynshuwa ngi leh da ka ryndia thohriaw ba lip ba ïong. Katno ka pynkylla ba don ka jingkylla kumne ha ka juk kaba mynta. Ki 28 ngut ki nongïashim bynta na ka liang ki kynthei bad ki shynrang. Haba ngi peit sha ki, ngi la ïohi lypa ïa ka jingthaba, ka jingshongkun ka jong ki naduh ka riam ka beit ha ka spong ka khor bad kumjuh ruh ha ka riam tapmoh bad ka jingkup jong ki kynthei. Mynta ka la dei ka kylla ba ngin pynjuh jingkylli ïa ki. Ki jingtip, aïu ki tip shaphang la ka jong ka lariti ka jong ki. Mynta ka riam khleh kaba itynnad tam, na ka bynta ka riam lad kaba itynnad tam bad ka nongkren ba tbit tam, lane u ka nongkren ba tbit tam. Te kumta ngan khot ïa kine arngut ba kin sngewbha ban wan shane shakhmat na ka bynta ban ai ïa kine ki khusnam lane ki buskit sha ki kynthei bad kawei na ki shynrang. bad tang kawei pat de na ka bynta u ne ka nongkren kaba tbit tam. Leh ba itynnad tam na ka liang ki kynthei. I dei i Bidales Sun. Sngewbha ban wan shakhmat. I Bidales Sun. I Bah Syekurbah Rangbah Shnong jong ka Lad Mawleng in ai ïa kine ki jingsah kynmaw na ka bynta jong i ryngkat bad ka song pisa sa Ashley. Kine ki jingsah kine na ka bynta. To ngin ïa thap. Bad ki kynthei. Ïa kane yn sa da i kong iba dei secretary jong ka seng bhalang ki kynthei na Longmawbah. To ngin ïa peit mano ba ïoh ïa kane ka nam kaba itynnad, ka riam lad kaba itynnad tam hapdeng ki kynthei bad ki shynrang. Na ka liang ki kynthei ba ïoh ka nam ka riam leit lad ba itynnad tam, kane ka nam ka leit sha i Sharon Grace Sohkhlet. Ïa ka nam ka riam. Ïoh da i jingai ban buh sah kynmaw ryngkat bad ka song pisa. Kren ba tbit tam i dei i Akbarlang Synteng. To sa shisien ngin ai ka jingthap kti lang ïa kine ki hajar na ka bynta ki first runners up. Bad na ka bynta u Naikhatsaw Synnia bad ka Lukhimai kin ïoh 50,000 tyngka. Hashwa ba ngin pynbna ïa kane, bad hashwa ba kine ki arngut ki nongjop. Sngewbha ban wan shajrong ban Ïoh Mawna. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam. Kine ki la ïaleh shitom ban poi ha kane ka rynsan bad ban ïoh ruh ïa ka nam kaba lai lane ka second runners up. Ki lah ban ong dei mano? To, ha ka second runner up jong ki kynthei i dei i Sainara Nongkhlaw. Kyrpad Sainara. Nongshim bynta ba shiphew. Ki shynrang ba ïoh ïa kane i dei u samla Lucky Son Basaiawmoit. Lucky Son Basaiawmoit. Ba ïoh ka nam ba ar na ka first runner up ka jingïatoh ka riam tynrai, u dei u samla Lucky Son Basaiawmoit. I Dorothea Tariang. Khatsaw Synnia jong ka jingïakop pyni nam ha ka pyni riam tynrai u Khasi ha kane ka sien kaba mynta jong ka snem 2025 u dei u nongjop jong ka nam u Nai Khatsaw Synñia 2025 u dei u Ngin ïa ong lang u Akbarlang Synteng Nongla. Ba kyrpad ïa u nongjop jong ka snem 2023, un aiti ïa ka bajong. Nga tharai baroh na phi ruh phi la ïohsngew ïa ka jingkren. Kaba 50 hajar tyngka. Ryngkat ruh bad ka memento. Kaba don ïa ka dur u khnam ka lynti bad ka waitnam. U Akbarlang Synteng Nongla, u dei u Nai Khatsaw Synñia jong ka snem 2025 jong Khasi ha ka nam u Nai Khatsaw Synñia bad ka Lukhimai 2025. Ngi kyrpad ïa ka Lukhimai jong ka snem ban pyndeng ïa ka pansngiat sha ka Lukhimai jong ka snem 2025. Ka Lukhimai. Ka Lukhimai Fidelis Sun. Fidelis Sun ka dei ka Lukhimai jong ka snem 2025. Fidelis Sun. Ngi ïoh ïa ka pansngiat rupa bad yn pynthong ïa ka da ka Lukhimai jong ka snem 2025. Ka pansngiat ka dei ka burom, ka daw bad ka kynthei ka ïoh ban phong ha ka jinglong samla lane ha ka jinglong kum ka kmie ha ïing ha sem lyngba ki kam ki kti bad ka jinglong jong ki kpu. To ngin ïa thap kti biang sa shisien hadien ba la dep ban pynthong ïa kane ka pansngiat. Ngi kyrpad ïa Kongsan i Bah Paul Lyngdoh, ngin ai ïa ka jingai sngewbha bad ryngkat bad Kane ka dei ka song pisa kaba 50 hajar tyngka ba la ai ha i Fidelis Sun da u kongsan ba don burom jong ngi mynta ka janmiet i Bah Paul Lyngdoh, ryngkat ruh bad ka dur sah kynmaw kaba don da u kdung bad u paia. Ngi ai khublei kitbok kitrwiang ïa kine ki samla. Hana Shisha Rosette Marbaniang. Nashwa Gideon Wartingha. Banehlang Nongtraw, ha ka BBA, Bachelor jong ka BBA na Shillong College, Shillong College. Lydia Kurbah. Khamtam hapoh u nongkyndai jong ka Soso Tham Auditorium, nga sngew ka long kaba ïadei dur bha ba ngan sot ïa ki kyntien na une u muluk u thaw jong ka ri, u ong, u thied u phniang jingshai barim, u suh shapoh ki sngi barim. Ngi im ha ka juk ba ki rongphong design na kylleng ka pyrthei ki ïaleh ban ïoh ïa ka attention ka jong ngi. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ka la biang mo ba ngin long tang ki nongshim kylliang, tang ki nongpan kylliang ïa kiei kiei kiba dei ki jong kiwei? Hato ngim don ei ei kaba dei la ka jong, kaba mih na ka dewmet jong kane ka ri ban pyni sarong pat sha ka pyrthei? Nga sngew kane ka rynsan mynta ka sngi ka jubab ïa kata ka jingkylli. Ba hooid, Ngi lah ban long ka jaitbynriew kaba duna paid, hynrei kaba kyrhai ha ki sap ki thong. Bad na kata ka daw nga sngew ka long ba don bok bha ba ha ka samoi treikam ka jong nga kum u Myntri ba peit ïa ka tnat textiles, ka Ryndia jong ngi kam sah kut shuh tang u pud u sam jong ka ri Khasi lane jong ka Meghalaya. Mynta ka snem lai bnai mynshuwa ka Ryndia jong ngi ka la ïoh ïa ka GI tag na ki authorities. Ba dei peit ïa kane kaba pynthikna ba ym don kiwei pat ki ban kam ei ïa ka Ryndia ka jong ngi. Sngewkmen shuh shuh ban ong ïa phi ba shuwa ban kut jong kane ka snem ngin lah ban plie noh ïa ka textiles complex hangtei ha Umden, kaba dei kawei u tnum u tyndai ha uba pynlap ïa ki rong bapher bapher, ki jingthir ki jingthaiñ ki jong ki weavers ki jong ngi, ki nongthir ki nongthaiñ ki jong ngi. Nga kwah ba ngi pynrung ïa kane, ngam kren shisnem, phi la ïoh ba ngi shong hangne, ban pynleit poi naduh 1 baje. Hynrei khyndiat tang kum ka mat ban pynpyrkhat. Ai ma ngi iwei pa iwei, wat ki bym ïaid halor jong kane ka rynsan, ngin long kita ki nongkit ktien syier ïa ka spah ka phew jong ka lariti ka jong ngi. Ngi don ki jingkieñ jri, living bridges, kiba arsien ki heh jong ka UNESCO ki la wan ban peit ban khmih bad ki don jingkyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingithuh ïa kine ki living bridges jong ngi kum ka Universal Heritage Site. Ki law kyntang ki jong ngi, kine ruh ki dei kiei kiei kiba long kyrpang tang jong kane ka ri ka jong ngi. Ka kheiñ kur kheiñ jait kaba la sdang jah ha kiwei kiwei pat ki jaitbynriew kiba ju bud ïa kane ka jute system. Kane ka la nang im bad ka dei kawei ka nongpyni, soh pyni ïa ka spah ka phew jong ka lariti, jong ka riti ka dustur ka jong ngi. Nga pynkynmaw bad ïathuh ïa phi ba dang mynta shi sngi ngi la lah ban hangtai ha Lariti Complex ban sakhi ïa ka International Folk Festival kaba khyndai ha ri India. Ki nongshah ïa ki folk dance ki la wan na Armenia bad Poland. Mynnin ka sngi ki la leit sha Sohra. Bad ka report kaba nga ïoh kaba pynhun bha na u Mister Munish Singh jong ka ICCR, kaba ong, "They were so mesmerized by our dresses and dances." Ki shoh jadu haba ki ïohi, kine ki nong Armenia bad Poland, haba ki ïohi ïa ka riam ka beit bad ka shad ka kmen ka jong ngi. Ai ba lada kiwei ki sngew sarong bad ki shoh jadu ïa ka jingitynnad ka jong kaei kaba ngi don. Ka Carnival Fest kaba hynriew ha Umsning. Lai sngi lynter, 9, 10 bad 11 tarik u Risaw 2025, ha madan Umsning Town Dorbar. La buh jingthmu ba ka pisa kaba mih yn ïarap sha ka skul Umsning Town Dorbar Secondary School. Nalor ka bam ka dih kaba yn pynbang pynshiam, kin don ki jingpynbyrngia na ki nongrwai ba paw ka jylla, ka housie bumper, ka lucky draw bad kiwei kiwei. Wan se phi, wan mah ba hi, ka tamasa ste, tang ba ïarap ïa ka skul se. Na ka bynta ki jingtip kiba bniah, phone ha ki number 6009927372. lane 887706467. Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.